Narum payu neoskum, ka chananam daki padba, ka briu neotarp. Kibriu kibra subaba ki dei ki nang Bangladesh bet ki mia ki ba dei trai na Bangladesh ki dan mentah ki kam ba kongsan haki lai phaw hajar tli ki mos ha Assam la kam muhe nong aktin jangka Assam Bharatiya Janata Party BJP Dr. Mominul Awal habakan thojur ka Jaimat Ulama ihin bat yau he nong yalam jongka u Mulana Mahmud Madani halo ka jingkren jong u bandawawan beng no mardor yau menteri rang ba ka Assam unang yalam ka BJP uloong kumno pi u Mahmud Madani pinut ban keren kumni kila dan palat lai phajar liki mos ha Assam bat ki babun ki dei ki bahap apok ka jingkmi jong ki muslim ki badai ki mia ki nang Bangladesh tang ki mos ki dang sensar ya ki madrasa bon ki ken hon seng jong ki muslim ha ka jela hashwa ha ka por jong ka kongres u menteri rang ba ha ka te ka por u hiteswar saikya ula pentip sya ka yeng ba Assam ba ki dan lai phaw langut ki nang Bangladesh ki ba la sabi anya ka jela u jamiat ulama ihin ula berngem ru yo saikya ba unut ban pen klem ya ka sarkar jang u tang hapo ship ho minute menta ki dawa ban pen ha biang yo menteri rang ba ka Assam u Sarma kumno pinut ban pen mi kum yakini ki jingthong la tho u awal ha ki nong tho khubor